Ya ching im ngalara nado mensip kikular wangi kle Kirinsan ha sosial media kum ka singing competition lane kadan sing competition kadai kawe kalat nakam ta gitu ikna badon sap pakin pen i yala kasap kapong ba kidon bat menta udon we ukna ubana thalas ken ubaya shimenta haka singing competition bala penyaj ka kongkrom official channel bakasur jeng u lada pisngap kalong kum kasur jong we uklur wai papau kari kasi kata uram suciang Ya ching im ngalara nado mensip kikular wangi kle haka ching im ngalara ban ati hado bakut kisni Ya ching im kumta khanang bakasap jong neu khna tanam long le no ei agar pate phigi parlok youtuber baro papila ban pensap riang dagba kun upload hagi channel ki jong phiru pat kanam don jingkata ai ya ka channel ki jong phi namarang labu haga common creative license bat la phikwa basngap ya baro ki jingruai jong uneu khna phila ban page kaling ngala debu apo description kublai shibun ya phi ki parlok baro wangi kle haka ching im ngalarai ban ati hado bakut kisni